Kisipai ka Border Security Force jang kejala Meghalaya hinin kesngi ka apu prater biayong arjar arbuar kila Ioh Kurup kumba shispa arbusan kilo Shniuh briew thmu shalan tu Bangladesh lingba ka kapot na East Khasi Hills. Kumban sipintip pa kajing dawayo Shniuh kli briew kalong ka babun bha ha Bangladesh na kajing don ka tu kat ni kinong Shniuh ki Shniuh kai bala jutip bha kum ki wek bande batru ban shalan. Kat kum kajing batai ki sipai la Ioh Kurup hadu arspa arpusan kilo Shniuh briew nadu kelalengkot arjar arpuar. Hakawe ke kinti ke BSF kala Ioh ban Kurup hadu nyau pulai tylli ki Masi bela thmu shalan tu Bangladesh lingba ka kapot ha East Jantel District jang kejala Meghalaya bat kumba South pa sanpau tylli ki Masi la Ioh Kurup tang hapo benaya yong. Nakaliang ki sipai ke BSF kila pelong ke jing pahara ka bajur banyada na ke jing khayi bat shalan tu ikitiar ne ki jingri.